Labe tu si kaju. Haka jing perking jong ki bor sarkar hak bai de bat ka jingrung jingmi ka ba klem dale ya ki tes bat ki jing pentikna ba kino ki bawan rung hapo ka jala kim don ya ka jingpang COVID-19. Henry ki katto ka ne ki briu ki bana ka jala Asam ki juan bandi ya ki tiar ying da ka bawan da ki auto truck ban le di keleng ki shnong ki badon hak thain nong po. Ka seng HYC nong po circle menta ka si kalabat ya ki ne ki bar jala. Hashwa jong ka ne nakaliang jong kaseng kila maham ya kine ki bar jala. Henry Kim Shemla sngap bat ki wandi ya kine ki tiar ying janman la kasengi. Kumta ha kene kasengi nakaliang jong kaseng HYC kalabat ya ki bat kumjuru kala tokid ya ki bat IT de sya ki bor pulit ban yole ya kabadon kambaro. Kine ki bar jala kila yathu ru balashu register ya ka kerteng jong ki ha ki jaka tes COVID-19 bat yorung klem dakhang ya ki. Haba kidkot jong kaseng kila persyang ban keli ba kumno kiyo ban wanrung kine ki briu kila ethu ba kila siu arspa tengka marwai. Haba sakhi ya kene ka jingwan ditiar kine ki bar jala ki briu na kathan nongpo bat ter kisnong ki ba marjan kum kisnong saiden bat kiwe kisnong kat ki ba kiyai lenti na kasurok kabawan na syagohati. Kidkot jong kaseng ki balai don lang ha kene kasengi ki kentup ya usamla Richard Dingdo ubadiu presiden jong kanong po circle usamla Tony Shilla ubadiu secretary kanong po circle usamla Mission Tron ubadiu vice president jong kanong po circle rengkat ru bat kiwe de kidkot jong kaseng na kanong po circle. Asam sir. Guwahati. Trading license है. क्या कागज है आप लोग? ट्रेडिंग लाइसेंस. तो क्या कागज है आपके पास? अभी बिना कागज है ना? अभी जो तुम लोग वहाँ से है या चेक किया ना नहीं? चेक हुआ? कोरोना चेक नहीं किया. कोरोना चेक नहीं किया, कैसा आया? ऐसे आया तो गेट में रुकाया. पकड़ा ना नहीं? हाँ पकड़ा है. तो क्या किया फिर घर में? बोल रहा है कहाँ जाएगा? हम बोला आगे में जाएगा वो. क्या दिया घर में? बिक्री करने के लिए. हाँ कुछ नहीं बोला आपको. बोल रहे हैं जाओ. कहाँ जाएगा? ये तो जाना मना है, मत जाओ. मना ना? इधर से भी मना हो गया ना? हाँ बोल रहे 200 रुपये ले. 10 रुपया? 200 रुपया एक आदमी? कौन कर लेगा? नहीं तो अरे पैसा कर लेगा. कौन लिया 200? वो गेट में आपका. तुम गेट में 200 दे दिया. तरह पैसा दिया. Jorabat Gate में? Jorabat Gate. Harus pak tinggal nanti nak Jorabat Gate Shimmer. 200. एक तो गरीब 200 लिया. कितना जन है आप लोग? अभी तो गाड़ी का आदमी 500 तुम लोग का? तुमका? यही तो नहीं, एक सब गाड़ी मिलकर 500. सब एक ही है ना? मतलब 15 जन. कितना आदमी? सब मिला के कितना? सब मिला के कितना आदमी है रे? नहीं जो भाग गया कितना है? नहीं पकड़ा उनका. Kumjuru nakaliang asal dapat susu si kebakrau bengi ba gini ki bar jala ki wan nadu Guwahati ki wan ban terwatir ne po hari ga jungi kai ka bakulang ba gini ki wan nadu teru kamdon ka nadu ka jingchen hari ka basulung olong ba ang te po fresh check gate ki ong gini dakar ba ars pa ding ka la biang ki ban man sene klem da check klem de ei teka ka ba susi kolong ba atau haba kani sarkar menta koong ba la de kino ni ki parado prasnam jugi ki bawan na tay na po nambar jala nawai ka jaka kumda na lagi jong state ki pha test apsiu da kador la de kiong ba kador ko syong du la hajar so hajar te ka ba pasulongo ba gini pat ki bar jala ki bawan na pat kamdon ko no ka jing king check plus ntaro tang da pisak la biang kaba pensusi kalong ba kajungwan jugini kalong ba tu ya kaja ya kapiang ja jongi da nang ne na po kari jongi kaba wada kini ba syong dukan ru bonsin ki om bamladi chu dai bamladi amar kajungwan jugini ki kar pujai ta naliang kasang kabu kajung maham om tai kini ba ki beru ki bawan klem ki kot kisla ki biang kum ka trading license ta sakawai ru Nai ka pemaham ru
Ya, kiba wan barjala di kiba terwatiar kum ki Dakar, wan outside nasib, jono nado do step, kiba wan lem keno do berjingcap, ada kesang kelap kele da batang. Nagalian ke HYC nompo circle menta gaski ngilayo ban barsan kali gini ki kali wan kiba wan ban supply tiar sya kini ki jaga jungi klaim da bot ya ki kendon kiba ka sarkar kelabu bat kalong ro bae ke ba lingo adu kata-kata ke ba lingo iya kaseng katung ka jingi thu jong kini ki breu ki ya thu ba aga hangtai ha juga ba check ya ka cek covid handai ongsham la check lane ongsham la tes ya ki ba katung ka jingi thu jong kini ki Dakar ki wan supply tiar sine ya thu ba ki ong ba ya kini ki kali ki bawan ban supply tiar ki bawan di jingdi kumne kim check lane kim tes ya tes corona bat dalong ru gai ka balingo hadin pakila poi ya hadin pakila poi ha infiltration check get ante hadin pakila poi ha infiltration ya check get ante ya berni ki thu ini ki Dakar ki ong ba ki kampanye ki kot isla kampanye gai hri ki susim bet arspa tingka kawai ka kali bat kini ki pulit ki ba tai kila berlat nak waktu ya kini ki beri kuas pelatihan bat kiwan ban pelatihan sya kini ki jaka bat gai ka ba nakalian ka sengi lap menelong ba kini ki breu ki Dakar ki bawan masa pelatihan sya kana ka jela jungi ki lek bandrung haman la kisnong ki nginingkong ngilap haum dihar hadin ngilap ha saidan hadin kata ngilap ha jarasi bat mau pedang bat kiwe kumpasan teli ngilayo ban bat ya kini ki kali bat artli ki kali ki ba ngilap su namar kilap het hakapor ka bagi bat iki de ka ngi penrem jor ya nakali yang kaseng kalor ka jing bab simkia jong kini ki bor badai pen ki bor ki badai kmi baniata ya kata ka jing rum jong bar jelas sakane ka jaga ka jongi baniata na ka jing sapriang une jang jingpang kumbalong nata hantai pu infiltration ticket kim shamla apanya ki kot kisla kim shamla check eki hre tang arspa tika la pala eki katu bajing itu jong kini ki Dakar ki ba wan senebat dalong ro kai ka balingo apa kini ki Dakar kilawan mandrung syagane ka jaka jongi kisnong ki thau jongi kimdeng wat ya kamas ro kimdeng mas nanta kini ki glup ro kimdeng bat ki haba ki ya ditiar ko tu abaki yadi tiar kum tu kisi yadi betul kum hayo ahat kum tu bat klang kano kata ka jingput yaki protokol ha bide ban bagno ban yada kena covid kat kendai bat kum juru kini ki Dakar omsham ladan ka weiru ka kot ka bapen sisa lane kum ka trading license ka labor license wat ka epic ru dana pring juki ba dana pring juki kim don de nakaliang ka seng ngira pendrem jori ki bor bade kmi bat kum juru ni kenturu yaki parado prasnam jungi ki basong ki badan keleng ki jaka hari pohoi lane hari ka si jeng tiaro wadam ya big ya ka tu ka sispa arspa tika ka ba ki Dakar ki juwan mandi ki tiar henry to perkhatru ya ka jing sungan ki jongpi namar ladang ibik ya ka ni ka sispa arspa nika hagador ka batat ka Dakar wandi sene lada jia bangi opang lane lada jia ba uneu khyang jing pang uya bit bat ngi uya bit apo snong bot hau mano ban sim ya ka ni ka jing kli hato kata ka arspa tika ka lak ban pem ya pi ngirabu ka ni ka jing kerpat ngirabu ka jing tu ya ki pardok persam jongi ba to ai ka jing trilang na jong pi tu ya di ya tip tu ya pet suatang ba ki pardok persam sange shwa ka jing ya di ya tip bat ki barjala khamtam ba ka ni ka situation jongi menta kampat long ka situation ka basingan ka basingan namar ba kumbalong bata wala ka sarkar ka lapla henry kadai kamram jonga jong pi bangin yata nalade yau nek yang jipang kanang bangin lai na kino ki jing basingan tengah kentu bagi kentu nagaliang ka seng he berkawai ba to yadi ya thet tang shwa tang bat ki pardo prasnam shwa bersange shwa ka jingi dia thet bat ki Dakar ki bawan na bar jela ngir hadin ba pila yo ban kem ni kini atau pila ai siki bor ba lor ban bor jong ai de nagaliang jong ka seng hadin bangi layo ban bat igini ki kali
ngim sham la shim ya ka an ha ka ti la jom henry ngala shu bat ya ki gum tu ngala kili per thoi ya ki kot kisla ge joki bat ngala IT ya ki ni gi khar sha ki pulit bat ngi scam ba ki pulit kin le ya ka badan kam mat kin shim ru ka ba kin kit khia ru halor ga ni ka banta nang ba ki ni ki ba na par jong ka jela kin nom yo la ilu than manwan ban kamai suk ha ki ni gi jaka ga jongi bat kumjuru ka jing singain na ka banta ka koi ka khia jongi hi we ba we Dan nakaliang juga police department ke ai ke jubab ke baki ai halor ke kini ke nakaliang ke police department ke ai ke jubab ki ai ki de nagaliang ki pulit atin bagi ladapan IT syak ki pulit ya kini ki breu bawan supply bi anya ki tiar bakin kin kit kia lane kin sim kia halor kan ga benta ban ka kamram e gadai haki ban mi sukmil ti baga katnat bade pej jugi pulit bakin sim kia halor kan ga benta ban omdai ba matang ni kini ki breu bagi layo bat benta kasi kan ya kiwi ru kide ban le kumju he